Kajing ja basisha halendet kajing ruai ngalakut jing mot panbo ju Jisu. Kajing thu khana kabadon bor halendet jong kajing ruai ngalakut jing mot panbo ju Jisu ngan om phaiden kapan kelaya kerkom ruai jong phiaka namar lakhaya ka na kajing ngej basisha kajing kenya basisha bat kajing yang bomla ban penkhi na kabantau Chris ngalakut jing mot pan bot yu Jisu ngan om phaiden kade kajing ruai Kristan kabala stang na India yaki kenten jing ruai la pensyong nong rem na ki kenten khado jong we briu na karo Asam kumbashi spa san pus nam mensua kladon kajing penkhi ri Bible ka bakrau hari Wales kum kajing me na kane pun ki missionary kelawan na England syaka than satela mingi jong kari India pan pen priang ya ka gospel kathain Asam ka kanthop ya sibon ki jaj benri ki bapau nam na ka banta kajing le don bor jongki banwat khli briu badwa iki ha ki kanro ki missionary society bat ki lasang ya kajing don jongki ha kane kathain ha kasnam khat praspa sopho hapo kini ki jaj benriu ki besun bat ki balek don bor lawan ka kanhon ki missionary na American Baptist Mission ki bapen priang ya ka khubor jong kajing in kajing suk bat kajing kerman hau Jisu Christ la ong ba we missionary ula yo ban pen kala Kristan ya we briu ubakerteng unok seng ya kanela tim bakade kajing tresi tom jong we missionary na Amerika bat ki we pat ki bala ai jing mot ya u ba ula la ru ban pen kala Kristan ya ka tengah pat arngot ki khon jong nok seng haden bau tei missionary ula job pan penkelaniam yau nok seng ka tengah jong u bat ki arngot ki khon ka jenge jong ne ubriu kala pau bakalong kepala ban pen priang bat bun kinu song snong ila stang ban priang ya kaniam Kristan da ka jeng bitar urang ba snong ula khot lot ya kinu song snong baro nang ta ula khot ya ki ngasem jong nok seng kabala kalaniam Kristan ningkong bakin ino no ya ka jenge jongki hakmat ki pai pa ne bakin priang ya ka jeng sya peniam da kajing penkhi jong men sem bakhuj utau bri ula thau mardor ya kajing ruai kabala paunam hakisnam ki bala lekno bat hadu menta ula ruai ya kata kajing ruai ngalakut jing mot pan bot ju Jisu ngan om phaiden da ka babitar ya kajing kentai jong tau briu urang ba snong ula hukum ya kinong siat khnam jong u pan siat ki arngot ki khon baro arngot ki khon lingai kila tia ya phamadan urang ba snong ula kali hato menang kentai ya kajing nge jong me mila du no ya ki khon jong me baro arngot men sadu no wadi ka tengah jong meru henreu tau briu ula ruai ya kini ki kenten kum ka jubab yau tau rang ba snong ki we la kem tre ngamar we ngan bot ngan om phaiden uta orang ba snong ula susi bat ula bitar ula hukum ban siat se ka tengah jong nok seng haka klip mat ka bakhado kalayap lang bat ki arngut ki khon haka jingya pasirkhei ula pan biang ya karai haka sen ka bakhado yau nok seng ngan ai sakawe kalat ya me hato men kantai ya kajing jong me lada medang kwa pan em hakmat kajing yap utau briu ula ruai kilan bakhado ki basa jingkan mau perthengan ino ya ding penangan ba ngan om phaiden prok lasiat yap ya u kum ki we pat ki bahyeng jong u reda kajing yap jong ki kalaja ka kamba urang ba snong ubala hukum ya kajing peniap briu ula sya penkhi hau men sem bakhuj namar kajing ngej jong utau briu ula perkhan palei bau ne ubriu ka tengah jong u pat arngot ki khon kilayap na ka banta ubriu ubalawan na kari ka bajngai na ka we pat ka deupa komba ar hajar snam mensua ka de bandon kano kabor ka bapla halendet jong kajing ngej jong kalong yeng jong nok seng bat ngaru ngakwa pan mat ya kata kajing ngej ha kajing phla jing ngej ka ba mi hi ula penbena ngaru ngalong ujong Jisu Christ haba ki pai pa kilayo sngo ya kane na kasentur urang ba jongki kasnong bro ko we klap diang yo Christ kumutrai bat unong pen em jongki kane kajing ruai kade ka bala pensyong nong rem naki kenten bakhado jong nok seng ubriu ubana ka jaj benriu karo jong kacela Asam
ya kacing tawi kini kikenten kum kacing ruai la pensyong nong rem no missionary India Usadhu Sundar Singh kasur jeng ruai kadai nari India paringkat kikenten na Assam kabala sapriang ha ketika tany barok kawe na kaba kacing thok kabami wei unong thok jeng ruai na Amerika William Jensen Reynolds ulah tawi kacing penbet kabala penrung ha ka Assembly Songbooks jong kesnam kat kendai spa san pok kendai kawai pat kacing tu kana pateng kaba pensyong nong rem ya kene kacing ruai hau Simon Marak ubana Jorhat Assam bon ki Kristan ki penon kam ya kene kacing ruai ha kapor jinga seng jongki donna preng jongki ki ba ino ya katan rai lada pi ya kene kacing ruai shuaban tip ya kacing tu kana jongka pen kam ya ka namar pen tip ya kacing tu kana basisha